Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Sngi Hashwa ban sedang ka election siteng samoi ha Damalgre kala don ka Ejahar ka bala ujor persya u MDC ka NPP na Damalgre ustivi marak halor ka jing kenok kata akti penting da ka tiar siat pat ka jing pen khen ki kendon ka election commission ka bala yathu bala jia ha ka permanent step jang ka khat atrik jong nai wing ya kan ka Ejahar la ujor ha officer badai pej ya ka thanat Damalgre da u just view bi sangma ha kan ka juk Sngi katkum ke Ejahar kate ke jingjia kala jia ka por shibje siteng senya ha ka bau sangma u badan benta bat ka kenhon ka badang penlong ya ka jing pet ngor ya ka imlang sa lang ban khang ya ka jing ai pisa chakinong Thep wut ula sha thombor sha berngem kumjuk ki trai snong na kate ka than ki bla sha penting hau MDC usang ma ka Ejahar ula kedo bala khang teng e ya ki kyrteng ki agent election bat ki nong trai ka seng ban penlong ya ki kino ki jing ya lang paidbah ni ban ya sim benta ha ki jing ya lam election na kawai ka thlewing sha kawai pat ha ka por bat trai kam ka kenta jar jar da ka ba ban rap o MDC sim la dan kti tang ha ka ban thombon rei ula pen khen ro ya ki kendon jang ka election commission shu kat kum ka arms act baroh ki babat ya ki sulai badan license kin hab ban bo ya ki tiar jong ki ha ka thanat ka bajan tam Hashwa ka election ban yada na ka jing pendan kam bakla da ka babat bat pen pau perthei ka suloi jong u hakani ka por tang bo pen khen ya ki an jong ka EC hinrei u pen khen ro ya ki kendon jong ka arms act ban rap biang usang ma na ka yang usang ma ha ka Ejahar ula dawa badai ban penrung no ya ka jing ujor jong u kumjo ban pendam no mador ya ka license arms license jong u MDC kumjo ban ne kat kum ka an persya ya u na kaliang DC West Garo Hills haka karwo haka rensan lat pathai kubor ulaong bahabaya day bat ki babu ki jingken no pen kenya ka model code of conduct da ki nam ikmat layat chakmat bat ka jing tokit magister habaya day bat kani ka benta haka juga por an sale ka badan kam kat kum ka an lengba ki kendon ka ECI persya ikini ki jing pen kenya